Pibro say sinpat ye pibaro kiba kersian bahai kene ke YouTube channel jonga bat kiba persyak bahai kene ke YouTube channel jonga bat deng do todong kejing puli menta kamit kade na ka asam ke baspa khandai ti kade ru ha kaju kapor ya kituki nongsyun jong bat deng do todong kajing reply na kabentar gitu kinong syun jong badeng do todong kinong syun omdei manu kinong syun namar kinong syun kila bandei kita ki prajat prakong ki henmen para lani kila bandei kita ki briu ki bobo syun bu sniu klem tip klem daw kamut kata kade kinong syun ti ngapat nga ong haladi bat ya ka ike baro kaba kum ubrio ngam tip handrei ngaduai ha ublei namar ba ublei hi utip khambha ya kita ki basyun nga halendet halendang ti nga duai be ha ublei ti kasam kajing duai persya kinong syun kebut kadi na kasis kasam spa khandai kani kadi ka reply na ka bantajung kitu ki basyun klam daw ai ba ublei terkenrat hi un pen sngothoi ki jumut perkhat jung ki bat un ai ki jing pen sitom na ka bantajung ki kamde yang abangan ngan le kanu ke bosniu henry ngaduai obli terkenrat ba un ai kijing pensitom na kamenta kitu gibriu ke basyun klem daw pat ba klem tip ye kijing sisya bat ke ba kwa ban pengsan ya kan ya jungki kan ya saiksan jungki lani ke ba kwa ban ya lamba kelaban penjot kita benriu lejong ti kani ka di ka jing sngau jong kabanga ngayu ya ki comments ban ong prakasi ti henry an ong ipi kata ka jingi lam bakala jong pi ban ong prakasi ngate ngan nom la ban kersian dal liru kumbaki eke jingja la de kile be an ngam la ban kersian mar ngala de bi bi dala ki jong ki kmat ya ki kambe an baro khoj ngan nom la ban kersian dal liru wala dei ban don marweiru nganam la hiru ban ong be prakasi ngan kersian ya unong le be an da dei u ru ngam la ban kersian ya unong le be an hi da dei ka kan thei ne u chen rang la ni u de khar ne u khasi ne u dei u ru ngam la ban kersian ni unong le be an ngam la ban kersian ti kani ka reply na ka bantajung gitu ki babu syun klem daw yang abat ki ba klem tip bat kani ka deiru ka reply na ka banta ka jing syania junga haublei ba ublei pensi tom na ka banta kitu hi ki ba bu syun bu sniu klem daw wat ka daw tanrai ublei pensi tom na ka banta jungki bakin dup snau thu nga syania askam haublei ba pensi tom ya kitu da kani ka jing duai na ka sam ka jing duai persya kinong syun na tengan puliano kani kadi ka kai ka pa ngan pan no ublei menta kamit kat kum ka jing pan hukum junga so bang pelong jing duai ti nga siam ba kani ka di ka reply menta kamit na ka benta kitu ki basyun klem down bat kitu ki brio ki bom snotho bat ki bom kwa hiru ban kala bat ki bom don hiru ka bor sampang bakin snotho ti kani pade ka reply ka ba kai ka hukum ka jung ublei ka ba pen i menta kamit kamot kani ngan pulie khanang ba nyu sngolut baro namar ba ladaki sngow ba ki biang lut na rong sedong kamot ba ki kila de ki blei jonga ni ti kani pade ka di ka reply jonga ba ngasya niat ha ublei bat ngakarmen hiru ba ublei unle na ka benta jongki na ka benta ka jing syun khlam daw jongki ti kani ka de ka jing duai ka ba ngabu jing duai menta kamit ngaduai ka pat ublei ba ublei hi un prinstom miki kamde yanga banganle kanong bosniu henry kade yo ublei hi ngangit scam ngasyani scam ha ublei ba ublei un prinstom yaki na ka benta ka jing syun khlam daw jongki bat ka jing kwa ban yalam bakla jongki ya ka imlang ka salang ti tongan pulieno na ka ni ka sam ba spa khandai ha unong lam jing ruai ka sam debit ko blei ubangayro wat chusngap na ba ki sentur ki barunar bat ki basyukur ki ang persya enga ki keno sniu yang ada ki thliet bajeler ki khang kedong yang ada ki ktien basyun bat ki thatrong yang klem daw ki penbut nam yang wat langa i yeki bat ngayai duai na ka benta jungki ki siu kaliang ya ka babha da ka basniu ya ka jing i da ka jing syun ki da ong to penmi ya uriu po jaj ban bisar ya unong syun un mudui ya
anda bicar ai an rai penrem yu ai nyau kamboman ya kajing ya sat jong u to penlangkot ya kisngi jong u ai un yo ei wei pan ya ka kam jong u ai ki khun jong u kin long khun swet bat ka tengah jong u kariu kan thei kani kalong thik kumba ki kran kini ki nong comment slabla kemut ki kwa bangangan du mensiam ki kwa bangangan ngan nom kran ya kajing sisa kemut kani kadi yakitu ki ba reply kani ka YouTube channel jonga kemut kani kadi kajing ya sat jong kini namar baki bu syun bu sniu yang to penlangkot ya kisngi jong u ai un yo ei wei pat iki kam jong u ai ki khun jong u kin long kon swet bat ka tengah jong u kariu kan thei i ki khun jong u kin chu yai krong i ki khun jong u kin chu kai krong i kin sha be na ka ying jot jong ki i unong ai ram un kurup na phang i kinong wei kin kurup lut kat ka ba ukamai sitom i un on don bale asbun ya u ne bas ngau sin e ya ki khun swat jong u i kin yap du ki khun ki ti jong u i kan du ka karteng jong u hapo si pateng benriu to utrai un kan ma ya ka jing boman ki kpa jong u bat un om pendam ya ka pap ka keme jong u to utrai un da kan ma wi ki pap jong ki ban pendu ya ka karteng jong ki na ka khandeu na ba ju terwa ban le isnei hanrei ula ban ben ye ki baduk bat ki bakardu bat ya ki barangli ula be nadien haban dayam ula iet ban tim ban tla to ke jing tim kin hiar halor jong u ju tre ban karkhu to ki jing karkhu kin jingai na u ula phong da ka jing tim la kum ka sopti la jong i kan ngam hapo kamet jong u kum ka phnyang hadu ki siing jong u i kan tap ya u kum ki jan ki ba ukup ker saudong ya u kum upan po ba upan man kasngi te kani kalong kabainong na utrai ya kitu ki ba kano sniu yanga ya kitu ki ba thatrong yanga namar ka kerteng jong mi to yada ma mi yanga koblei ko trai jonga ha ka jing iet bas buntam jong mi to pelat yanga nabangalong ubaduk badu bakerdu kadonut jonga kala pedang ngala ja akum keserngio yong reng lakan ther yanga akum ya upuj suwa ki khosiu jonga kila sator da ka jing sha jing iet kamet kala ring raikho ngala sha kenyu ha ki bathat rong yanga haba ki yu i yanga ki kernga yala ka khli to yarap yanga ko trai ko blei jonga to pelat yanga namar me it yanga babaro kintip bakani kalong ka kam jong me dei mame ko trai ubalali yakani i kin matim me ti to kerkhu ai ba ki dusmon jonga kin sha leran henrei to penkemen ya usakri jong me ai ba ki bathat rong yanga kin kup da ka jingja burom ai ki bathat rong yanga kin kup da ka jingja burom antap yaki da ka jan kup ka jing leran da ala sentur ngan yaro ya utrai ngan yaro ya u hapedeng upat lang naba uyang ha ka kamon jong ubarangli ban pelat ya u na kitu ki ba penrem ya u baniam kani ka jutang jong ublei kani ka ketin jong ublei ngas ngongu ya ublei namar kani kajing puli mata kamet kalong na kabanta kitu ki briu ki bom tre ban sngotu bat ki bom tre ban perkhan bat ki bakwa ban yalam baklapan kani kade ka reply na kamanta jong kitu ki riu bakwa ban that rong inga ti kani ka kajing duai kabang nadu kamansim ka donut kujunga asyania tang hublei bat kin nomla dalile ban yalam bakla ti dena takadaw kajing syania kajonga scam be tang hublei bat ngengej baki aka baro utip khamba ublei ti omdei ba ngadon kanu kajing tungu basniu henrei yakai ka banga pen i bat kajing le kajing kam jonga ngengej bakam dei kajing la jong kade hi kajing la jong blei trakenrat namar syua ba ngan puli syua bangan penlong kajing duai ngapan hukum no blei trakenrat mon pen i ya kal ti jong u kat kum ko hukum jong u namar ngatip bayala dia ngade tang ubriu ngadap tang da kijing duna sudah hang ne pertai hanrei yakai kaba kinong le be an bat kinong le klem nong rim lani kita kiriu penken an lani kiru be an
ngam jus ngotanat bat ngam jula ban pe bade na takadaw ba ladan mano bali klem an bat uba pen khen an lani ubali be an ngam la ban sya bade na takadaw ngaya be ya ka e kabanga ngadi ban le ngasngutu ban krani ka jing sisa bat ban le ka bade bat ban le ka basong an namaril de ngam kwa ban rangkang an ti tang kini kentien kubli sibon ni fibro phi ki bapet bha ya kini YouTube channel jonga bat ki bakarsan bha kini YouTube channel jonga lada phi singo wi ha kasngo song nongrim bat kasngo yo jingmot happy tesa like share bat subscribe lada phim singo tho kabha ban nai comments kabha ban nai page ngamla ban pun bori no ban page ti tang kini kentien kubli sibon ni fibro kami usuk komen to ai bo blei try kandat undar nakat ban ngabat phi kiba kersan bhai kini ke YouTube channel jonga khnang ba indo don ha kata ka jingsuk jingkimen ke jing i ke jing itali bat ha ke jingko jingkia khnang ba inla bat pun biang ke kasam langba ka jingker ku jung blei try kandat langba ka jing sania scam ke jungi tang ha blei try kandat tang kini kentien kubli sibon ni phi kami usuk komen